Nga ngeit ba phin shah shkor ïa kane kaei kaba nga kwah ban wanrah ïa phi lyngba kane ka message. Ka long kum ka khubor kaban pynkynmaw bad ban sneng ban kyntu ïa phi ba phin ym dei ban ngeit lane shah ïalam bakla ha kine ki sngi kiba khatduh. U Soitan uba pynbakla um wan hi na lade da ka dur jong u hi. Naba lada u wan na lade phim pdiang satia. Te u wan lyngba ki briew. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha kine ki sngi bun ki longkmie ki longkpa kiba shah ïalam bakla. Kiba shah ïalam bakla. Te nga kwah ban wan kren ha kane ka por halor jong ka jinglong shitnga. U tnga bad ka tnga. Nga wan ïa nga hangne ka por ban rah ka khubor halor jong phi katkum ka nongrim ka ktien U Blei, tang ba ngan ym lah ban ai ïa phi ka lynnong ka dkhot. Namar ba ka jrong palat. Ngan shu kren lyngkot bad lada phi pan ïa kane ka lynnong ka dkhot ha ki comment nga lah ban ai ïa phi ki lynnong ki dkhot. Tang ba ïa kaba mynta nga kwah ban ong, u tnga bad ka tnga, haba phi la dep ban ïashongkurim, shuwa ba phin ïashongkurim phi la ïathoh, phi la ïasmai, phi la ïapynkyntang da u nongïalam lane ki nongïalam ha khmat jong U Blei bad la sakhi ha khmat jong U Blei bad ki angel U Blei bad ha khmat ki briew baroh. Phi la dep ban ïathoh ban ïakular em. Phim lah shuh ban ïalait da lei lei ruh em, phim lah ban ïatar kot, ym don rule, ym don aiñ ha ka pyrthei, ym don sorkar, ym don balang, ym don imlang sahlang kaba lah ban pynïakhlad ïa ka jinglong shitnga. Ïa kaba ngi la dep ban ïakular ne lane phi la dep ban ïakular. Phi la dep rai te. Lada long uba dkoh, long uba matlah shiliang, lada long uba don khmut shiliang ruh. Phi la dep jied, phi la dep rai. Ïa lehse phi la kum rai tang namar ka spah. Phi hap hi ban ïaneh, phim lah ban pynïakhlad. Phim lah ban pynïakhlad. Tang ka jingïap kaba lah ban pynïakhlad. Ong ka Baibl ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba nga la dep ban pynsmai lane, ong ka Baibl hi kaba kren beit thik direct kaba ong, ïa kaba nga la pynïateh wat ai ban pynïakhlad. Te ka shong ha phi ba phin pyrkhat. Phin kohnguh ïa ki nongïalam jong phi lane phin kohnguh ïa ka rule jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi wat nym kohnguh ïa nga ruh ha kane ka por lym da nga kren na ka aiñ ka ktien U Blei. Nga wan hangne da ka aiñ kaba don ha ka Baibl ba ïa ba la dep ban pynïateh wat ai ban pynïakhlad. Don kiba hikai ha kine ki sngi ba dang lah ban pynïakhlad lane lah ban ïatar kot ïa kiba la dep ban ïashongkurim tang namar kaba ka pynwit lane u pynwit ban shakri ïa U Blei. Nga kwah ban ong lada phi pynïakhlad ïa ba kum kata, phi la weng hi direct na lade na ka presence ka jong U Trai, na ka jingkyrkhu jong U Trai. Bad ym don ba pynsiang dujok ïa phi mano mano ruh. Wat u Soitan hi ruh um lah ban pynsiang dujok ïa phi. Hynrei phi hi phi la siang dujok da lade. Phi la ïa siang dujok da lade. Dei namar kata nga kwah ban ong, sumar, sumar ba phin ym ngeit bakla. Ym don prophet, ym don pastor, evangelist, ym don rangbah balang, ym don tymmen basan ba lah ban pynïakhlad ïa ka jinglong shitnga. Uba lah ban kren ïa ka jingshisha baroh. Tang ki jingbakla shuwa ki sngi ba khatduh. Nga wan hangne ban ïeng kum u shakri uba rit ïa ki barit. Ngam don dor ban kren ïa kane tang ba nga kwah ïa phi ba phin kynmaw ïa kane, ba phin ym dei ban shah ïalam bakla. Wat ai ba kawei pat ka ïing kan tei halor ka ïing jong phi, hynrei tei ka ïing jong phi halor jong U Jisu Khrist. Wat nym tei halor shyiap. Wat nym shah ba une u shyiap uba na kylleng ka jaka ban wan ban rat ïa ka ïing jong phi. Wat nym shah, nga kwah ban ong ïa phi. Lada u pynthut ban shakri ïa phi lane lada ka pynthut ban shakri ïa phi, to duwai ha U Blei. Nga te nga kheiñ ba ka dei ka kabu ksiar ban duwai na ka bynta jong u tnga lane ka tnga, khnang ba kan kylla ba mut ban ïoh ïalam ïa ka lane ïa u sha ka hima ka jong U Blei. U Jisu um shym la wan na ka bynta kiba khiah, um shym la wan na ka bynta kiba para ba biang, para ba hok. Um shym la wan, u wan khnang na ka bynta kiba kum kita ban pynkylla ba mut. Te hynrei phi don ïa kane ka jingmut ba ong ba, oh, lah ban leh kumta pleng. La hikai kumta, kumta, kumta. Nga kwah ban ong ïa phi, ym dei ba nga beiñ, ym dei ba nga kren pharshi ha kane ka por. Hynrei direct nga kwah ban ong ïa phi, lada phi weng na kane, ba lada phi pynïakhlad, Phi la pynïakhlad hi da lade. Phi la dep ban leh bei jot ïa ka met jong phi. Namar phi la long kawei, phi sngew kumta. Phi la leh beiñ, phi la ïoh khun ïoh kti. Mynta, ynda phi la ngiah, phi la ïatar kot lane u pynthut lane ka pynthut, phi lah ban pynïakhlad noh. Lada bun kiba hikai kumta, wat tang lada thut tang shi kyntien ruh la ïoh lad ban ong, oh, u pynthut ïa nga. Te hangta la ïoh ksuid la ki la ka mo, kumba ka ktien jong ngi. Ban kyrwit. Te dei namar kata jop ïa u ksuid. U ksuid um wan na lade, wan na ki briew. Dei namar kata jop ïa u ksuid. Jop ïa u ksuid. Lada u pynthut ïa phi shu duwai, ai nguh beit ïa U Blei. Wat nym siang dujok. Wat nym pynleit ïa lade sha dujok. Nga kwah ban ong ïa phi, kiar na ka dujok. Share lem ïa kane ka video sha kiwei. Ba nga ong biang sa shisien ïa phi, ïa kaba la dep ban ïathoh lane shongkurim, kaba pynïateh lane pynsmai ïa khmat jong U Blei, phim lah ban pynïakhlad shuh. Phi shu ïa shong kai, phi shu ïa thoh kai, phi shu kular kai, phi leh awria kai ka met, phi ïoh khun kai, phi leh kai, phi pynjot ïa ka met, ym dei ka met jong phi. Wat lada phi la smai, wat lada phi la ïa shong lok ruh, kam dei ka met jong phi. Ka dei ka met jong U Trai. Kumta lada phi leh beiñ, phi pynjot te, U Trai ruh pynjot ïa phi. Kynmaw ïa kane, U Blei un kyrkhu ïa phi.